Kum usnyo batrong babelai rempai asang son lenoi lada klem glum jana ka eryong ka shop ka kirtlep ka kirwat kat bakaman ching im chong piru long tik kum usnyo ba klem ribbon chỉ post nếu mà chú he ngắm tiếp cho nó cả ba cột mà chú cho nhà cả mi e ban chú lòng xa cũng nè chỉ xa ngắm lần cả mình tăng ba ngân lệ cũng nô đi bắn bus cam ngắm bắt đón Siam sha min siam don ka jing ya dei ba phla hatu phim snu thu se ya ka jing don chong ha ba ring kat na min siam sha min siam don ka jing ya dei ba phla la da phi sha ya nga ka we ngan ong ha ka ni ka kin ti uta uribon bas khang jong phi jing im shei kan ya lang na las nu tho ba play ngam pa dan la ka nong ring manu kin ban sin ran ran kam sin ka jing em hang ne hi nga yen kum us im bom pa do ma ne ale no ken ka hi ma bas kham na do men ta ngin tay la kum no ne hang no pen long ka ba yai phu ha ush no black helong da ut tiu la suban ngan pen terso ne kum no yo nga ya ken do dau riu at pilak jing im kan se sak ma but snew dirt a flat nga shap tin ma yo phiru phi long tang kum ka da ka le ro kelang ba shi sian chi snam ba wan persut kan pai per khat ba jana tang ko kum